U Trai uba U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng u ong, wat sheptieng, namar nga la siewspah ïa me. Nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Haba me leit lyngba ki um, nga ngan long lem bad me, bad lyngba ki wah kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah ïa me. Namar nga long U Trai U Blei jong me, uta uba khuid jong ki Israel, u nongpynim jong me. Nga la ai ïa ka Ijipt ban long ka jingsiewspah na ka bynta jong me. Haba me la long ba kordor ha khmat jong nga, bad uba don burom, bad nga la ïeit ïa me. Namar kata nga ai noh ki briew namar jong me, bad ki kynja bynriew namar ka jingim jong me. Wat sheptieng, naba nga long lem bad me. Nga ngan wallam noh ïa u symbai jong me na mihngi, bad ngan lum ïa me na sepngi. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 283. Jisu Kynrad ïa nga ïarap, khlem jingïarap jong me ngan ïap. Ha me don jingpynim ba dap, ïarap ïa nga A Trai. Ka jingrwai kaba 283. Jisu Kynrad ïa nga ïarap, khlem jingïarap jong me ngan ïap. Ha me don jingpynim ba dap, ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïap. Ïarap ïa nga A Trai. Namar jong nga u briew barim, ïa la ka khlieh me la pyndem. Ïa nga lujong to pynlong skhem, ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïap. Ïarap ïa nga A Trai. Pynbeit ïa kata shuh ngam lah, bunsien nga thmu ban leh bha. A Trai ïarap ma me ïa nga, ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïap. Ïarap ïa nga A Trai. Ha sla jat jong me nga ïai dem, isynei, isynei, to wat pynslem, pynim, pynim ïa u barem, ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïap. Ïarap ïa nga A Trai. Ngan pule na ki artylli ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong ka long ngin shem na kitab u Esekiel, ka lynnong kaba 36, ki dkhot 25 haduh 28. Bad ka bynta kaba ar ka long na ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ki dkhot 14 haduh 16. Ki ktien kiba ong kumne: Bad ngan synreit ïa phi da ka um khuid, te phin long khuid na ka jakhlia jong phi baroh, bad na ki blei thaw jong phi baroh ngan pynkhuid ïa phi. Ngan ai ruh ka dohnud thymmai ïa phi, bad ka mynsiem thymmai de ngan buh hapoh jong phi. Bad ngan khlaw ïa ka dohnud maw na ka doh jong phi, bad ngan ai ka dohnud doh ha phi. Bad ngan buh ïa u Mynsiem jong nga hapoh jong phi, bad ngan pynïaid ïa phi ha ki aiñ jong nga. Te phin rakhe ïa ki jingbishar jong nga, bad phin leh ruh ïa ki. Phin ïashong ruh ha ka ri kaba nga la ai ki kpa jong phi, bad phin long ki briew jong nga, bad nga de ngan long U Blei jong phi. Nga nga long uta u nongap langbrot uba bha. Nga ithuh ïa la ki jong, bad la ithuh ïa nga da la ki jong. Kumba u Kpa u ithuh ïa nga, bad nga nga ithuh ïa uta u Kpa. Nga aiti noh ruh ïa la ka jingim na ka bynta kita ki langbrot. Nga don kiwei pat ki langbrot ruh, ki bym long na kane ka jingker. Ïa kita ruh ka dei ïa nga ban wallam, bad kin sngap ïa ka ktien ka jong nga, te kin ïalong shi kynhun bad uwei u nongap langbrot. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Trai U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, na ka bynta ka jingïeit ba ka jong me, ha kaba me A Trai Kynrad me la pynpaw lyngba jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh, lyngba jong kine ki snem kiba la leit noh haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, ha kaba me A Trai Kynrad ba ïeit me la don ryngkat lem bad ngi. Me la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi baroh iwei pa iwei baroh. Ngi ainguh ïa me A Trai Kynrad ba ïeit, ba me A Trai mem shym la ïehnoh ïa ngi. Ngi phla ha khmat jong me ba ngi long tang ki nongpop, kiba jot bad kiba rem. Bad bunsien A Trai Kynrad ba ïeit, ngi la pynsngewsih ïa me ha la ki jong ki rukom pyrkhat, ki rukom im bad ki rukom leh ki jong ngi. Hynrei A Trai Kynrad ba ïeit, ngi ainguh ïa me ba me A Trai me la don ka jingthmu kaba kyrpang ïa kaban pynim pat ïa ngi ki nongpop, da kaba me la phah ïa u Khun ba la kha marwei, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad u la shah ïap halor ka diengphna, u la pynmih ka jong ka snam jong u, bad da ka snam ka jong u A Trai Kynrad ba ïeit, la sait noh ki pop ki jong ngi baroh kiba ngi la leh ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Ha kane ka por A Trai ngi wan ban buh ha khmat jong me, ba lyngba jong kane ka jingïasyllok ka jong me, lyngba jong kane ka online service kaba ngi ïakynduh, kumba me ïohi A Trai Kynrad ba ïeit, haba ngi ïoh ïa kane ka jingpang ïap them kaba jur kaba shyrkhei, kaba la ktah ïa ka ri ka jong ngi bad ïa ka langset bad ïa ka pyrthei baroh kawei, ha kaba la pynbeit na ki nongpynïaid jong ka ri ka jong ngi ba ngi hap ban ïashong jngai iwei na iwei pat, kat haduh ba ngim lah shuh ba ngin ïoh ïa ki jingïaseng kiba kum kine, ki jingmane ki jong ngi ïa me ha ka rukom kaba dei. Ngi ainguh ïa me A Trai namar kane ka online service ruh ka long ka jingthmu kaba kyrpang ka jong me ban pynïoh ïa ka khubor na ka ktien ka jong me ha ki briew baroh lyngba jong kine ki lad pathai khubor kiba ngi ïakynduh ha kine ki por jong ngi kiba mynta. Namar kata Trai to isynei men don ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei baroh kiba ïohsngew ïa kine ki jingmane Blei ki jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Ïarap ïa ngi A Trai Kynrad ba ngin aiti la ka jong ka jingim ha ki kti kiba don bor ki jong me. A Trai to kren ha ngi iwei pa iwei baroh, ha kaba ngi A Trai Kynrad ngin long kiba la kloi ïa kaba ngin aiti lade ha me, bad ma me A Trai men pyndonkam ïa ngi ban pyndon burom ïa me ha khmat jong kane ka pyrthei. Kyrkhu ïa ngi A Trai Kynrad hangno hangno ba ngi don baroh ha ki jaka ha kaba ngi ïoh ban ïohsngew ïa ki khubor na ka ktien ka jong me lyngba jong kane ka lad jingpynbna ka online service. Trai to kyrkhu ïa ngi A Trai Kynrad ba ïeit lyngba jong kane ka por jingshakri ka jong ngi ïa me, bad ïarap ïa ngi, A Trai Kynrad, ba ngin nang, ba ngin pynkhreh ïa la ki dohnud ki jong ngi, ba ngin ïohsngew ka khubor, ka ktien ka jong me. Map, A Trai, nang palat ïa ngi baroh. Ïa kine ngi pan ha U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngin rwai pat ka jingrwai kaba 360. Ale me pukri umpohliew, ai ngan sliang na me ngan dih. Mynsiem jong nga to pynkyntiew, shawei na me ban ym khih. Jingdap jong me, mynsiem jong nga kan sngewhun. Ka jingrwai kaba 360. Ale me pukri umpohliew, ai nga sliang na me ngan dih. Mynsiem jong nga to pynkyntiew, shawei na me ban ym khih. Jingdap jong me, jingdap jong me, mynsiem jong nga kan sngewhun, mynsiem jong nga kan sngewhun. Hikai A Trai ki sur bathiang, ba ki rwai riewkhuid haneng, ha jingshitom bad sngewsih lang, ban pynher ki sur kylleng. Me ngan ïaroh, me ngan ïaroh, junom katba nga dang im, junom katba nga dang im. La don uwei u briew ba riewblei bha, la kumba katto katne snem mynshuwa, ba la ïoh mad ïa ka jingtrei ba phylla jong U Mynsiem Bakhuid bad ïa ka bor jong ka ri Baibl. Kaba sngewtynnat eh ban pyrkhat ka long ba U Blei u la wan, u la don ryngkat lem bad u, lem bad ka ïing ka jong u ha man la ki bynta baroh. Kiba bun bah ki briew na kylleng sawdong ki la ïoh shibun ki jingmyntoi, ki jingkyrkhu bad ka jingpynim ka jong U Trai Jisu na ka jinglong, ka kam, ka jingim, ki ktien bad ki jingtrei jong une u briew ba riewblei. Ma u hi ruh u la ïoh mad ïa ki shibun bah ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim jong u bad ka ïing ka sem jong u baroh. Ka ïing jong u ka long kaba kham heh bad ka don harud jong ka shnong jong u hi. Namar ba ka shnong jong u ka long kaba kham heh ha ka jaka nongkyndong. Ha kane ka sngi, ha kawei ka sngi kaba rang bha ka suiñbneng, u don tang marwei ha ïing. Ha kata u la pynlut ïa ka por jong u ha kata ka sngi ha ki jingïasyllok bad U Blei lem bad ki jingpuson na ka ktien jong u. Ka tnga bad ki khun jong u kim don ha ïing bad ki leit sha ki jingdonkam jong ki. U plie lut ïa ki jingkhang jong ka ïing baroh khnang ba ka ïing kan kham ïoh lyer bha. Kumba palat khyndiat ïa ka shiteng sngi ei ei, kyndit kyndit ki la wan saw ngut ki nongtuh kiba shyrkhei, kiba don ruh la ki tiar jingpynmynsaw. Une u riewblei nyngkong eh u la sngap la ka sngap shipor. Ynda ki la ïoh ban rung ha kawei ka kamra kaba kham heh bad kaba don shibun ki tiar kiba donkam, une u riewblei u la leit ban ïakynduh bad ki. U la ong ïa ki ba kim dei ban sheptieng bad ba ki lah ban shim ïa kino kino ki tiar kiba ki donkam, bad ba ma u hi un ïarap ïa ki, ba un ai ïa ki katba ki donkam. U la shim ïa ka jaiñ tap jingthiah bad u la seng hangta ha madan. U la ïarap ban pynsong lem ïa kita ki tiar kiba ki kham rem dor, kiba ki khun jong u ki la thied. Kita ki nongtuh ki la sngew lyngngoh shibun eh ïa kata ka jingleh shibun mynsiem jong uta u trai ïing da da ka jingkhraw bad ka jingpynsur mynsiem jong u. U la ai ruh ha ki ïa ka pisa kaba u don, kaba ki briew ki la ai sngewbha ïa u. Bad u la pynteh song lem ïa kita ki tiar ba kin rah kita ki nongtuh. Uta u riewblei u la ong ruh ïa ki ba ma ki ki kham donkam ïa kita ki tiar ban ïa u. Bad ba u ai sngewbha ruh ma u hi ïa ki. Haba kita ki nongtuh ki la rah ïa kita ki tiar ba la song ha ka jaiñ tap jingthiah, bad ba ki la shim ïa kita ki pisa, ki la mih na kata ka kamra bad ba ki la poi ha baranda. Uta u riewblei u la ong ïa ki ba shuwa ba kin leit noh, kin da ïa ap shuwa shipor ba un ïoh ban duwai na ka bynta jong ki, khnang kin dup ïoh ban leit ha kaba suk. Kumta ki la shong hangta ha baranda, bad uta u trai ïing u la duwai jur eh na ka bynta jong ki da kaba ïam bad da kaba ktah jur ïa U Blei ba un ïalam ïa ki, ba un pynphai pat ïa ki sha ka jingpynim ka jong u. Kata ka jingduwai jong uta u riewblei ka la shim por kaba 45 ne 50 minit ei ei. Bad hadien kata u la kyrkhu ïa ki baroh saw ngut. Kita ki nongtuh ynda ki la hiar sha phyllaw, ki la pasiew baroh saw ngut. Bad ki la ïeng sah hangta hapoh phyllaw kumba shu tyndep da ka jingsngewkynduh ïa kata ka jingleh bha bad ka jingduwai jong u. Nangta u nongïalam jong kita ki nongtuh u la leit sha uta u riewblei bad u la ong ïa u ba un shim noh ïa kita ki tiar jong u baroh bad kata ka pisa kaba u ai. Hynrei uta u riewblei pat u shim tang katto katne na kita ki tiar kiba ki khun jong u ki donkam eh. Bad ïa kaba kham bun u la ai sngewbha noh ïa ki ba kin rah noh ma ki. Bad ïa kata ka pisa u la ai sngewbha ruh ha ki ba kin ïa dih sha bad ba kin ïa siew bai lynti. Uta u riewblei u ïai duwai ruh na ka bynta jong ki man la ka sngi. Kaba sngewphylla ka long ba hadien kumba shi taïew tam ei ei, ki lai ngut na ki ki la kylla Khristan. Ki la wan ban ïakynduh ïa u riewblei, ki la phla ïa ki kam runar jong ki baroh, ki la pan map na u, bad ma u ruh u la duwai na ka bynta jong ki, bad na ka bynta jong uta uwei pat u bym pat shym la kloi ban kylla kaba mut. Bad hadien kata, kine ki lai ngut ki la rung sha ka balang. Kane ka jingjia ka long ka dur kaba itynnad eh ba ki khun ki jong U Blei ki dei ban long ka jingshai bad ka jingpynim ïa ka pyrthei. Bad kiba bud ruh ïa ki nuksa jong U Trai Jisu ha ka jingim jong ki. Hapdeng kiba bun ki jingeh bad ki jingtynjuh kiba ki la ïakynduh ha kane ka pyrthei. Ka bynta na ka ktien U Blei kaba ngin ïa pyrkhat lang ha kane ka por ka long kaba ngi lah ban shem na ka kitab u nongshun pa Jeremiah, ka lynnong kaba 51, ki dkhot 45 haduh 46. Ki ktien kiba ong kumne: Khie leit mih noh na pdeng jong ka, ko phi ki briew jong nga. Bad uwei uwei baroh to pynim ïalade na ka jingbitarlep ka jong U Trai. Bad wat ai kan sulwai ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng phi ïa ka jingbun, ïa ka jingbna kaba phin ïohsngew ha ka ri. Namar ka jingbna kan wan na kawei ka snem, bad hadien kata ka jingbna ha kawei pat ka snem. Bad ka jingleh jubor ha ka ri, u nongsynshar u ïaleh ïa u nongsynshar. Ha kine ki lynnong 50 bad 51 jong u nongshun pa Jeremiah, ka long ka khubor ba la kren da U Blei hi pyrshah ïa ka jinglong jong ka Babilon. Ba kan wan ka jingbishar jong u ïa ka. La khot ïa u nongshun pa Jeremiah ban long nongshun pa jong U Blei ha ka por ba u dang 14 snem ka rta, ha ka snem 626 shuwa U Khrist, ha ka por ka jingsynshar jong u syiem Josiah. Ka jingtrei jong u ïa ka kam nongshun pa ka long kumba 46 snem ei ei, tad haduh ka snem 580 shuwa U Khrist, haba u don ha ka ri Egypt, bad ba u la khlad noh ruh ha ka snem 570 shuwa u Khrist ha ka ri Egypt hi. Hashwa ba ngin ïa peit ïa ka khubor kaba don ha kine ki dkhot, kan ïarap ba ngin ïa shim lyngkot khyndiat ïa ka jinglong jong ka hima Babilon kumba la thoh ha ka Baibl. Ka ktien Babilon ka wan na ka ktien Babel lane Bab-el ha ka ktien Hebrew, kaba mut the gate of God lane ka khyrdop jong U Blei. Kitab Genesis ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 9. La ong ruh ba u dei u Nimrod uba la seng ïa ka hima Babel, Genesis 10:8 haduh 10. Bad kane ka Babel ka pynpaw ruh ïa ka jingsarong jong ka bad ka jingkwah jong ki briew ba kin ïaleh pyrshah ïa U Blei, kat haduh ba U Blei u la pynkulmar noh ïa ki. La khot ïa ka Babilon ba ka dei ka shnong ksiar, Isaïah ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 4. Ka burom jong ki hima bad ka jingsarong Isaïah 13 lynnong, ka dkhot kaba 19. Ka nongbah ki nongkhaïi, Esekiel 17 lynnong, ka dkhot kaba 4. Ka shnong kaba khraw, Daniel kaba 4, ka dkhot kaba 30. Ka hima, ka kynrad ki hima, Isaïah 47, ka dkhot kaba 5. Bad ka jaitbynriew kaba na mynbarim, Jeremiah 5 lynnong, ka dkhot kaba 15. La ong ruh ba ka Babilon ka dei ka ri jong ki briew kiba khraw bor, Jeremiah 5, ka dkhot kaba 16. Ka long ruh ka jaka jong ka spah, Jeremiah 51, ka dkhot 13. Bad ka ri jong ka jingstad, Isaïah 47, ka dkhot kaba 10. La kdew ruh ba ki briew jong ka Babilon ki long kiba mane blei thaw, Jeremiah 40, dkhot 38. Kiba lap miet tang kaba leh byrtong, Isaïah 47, 12 bad 13 ki dkhot. Kiba dih waiñ bad kiba im lyngkar, Daniel ka lynnong kaba 5, ki dkhot 1 haduh 3. Kiba bymman, Isaïah 47:10. Bad kiba im da kiba bun jait ki jingsngewbha. Kum ka bor hima, ka Babilon ka long kaba sarong bad kaba khim jingmut, Jeremiah 50:31 haduh 32. Kaba sngew skhem tang ha lade hi, Isaïah ka lynnong ba 57, 7 bad 8. Kaba im ha ka jingkhwan myntoi, Jeremiah 51, ka dkhot kaba 13. Kaba ban bor kiwei pat, Isaïah 14, dkhot kaba 4. Kaba runar bad ka nongpynjot, Isaïah 14:6 bad 17. Bad ki dang don shibun kiwei pat ki kam bad ki jinglong jong ka Babilon ïa kiba ym lah ban ïathuh lut hangne. Kaba sngewtynnat eh ban pyrkhat ka long ba kat kine ki jinglong kiba shyrkhei jong ka Babilon, U Blei uba long U Trai Nongthaw ïa kiei kiei baroh u la ai ka khubor ha u nongïathuhlypa Jeremiah ba un thoh ha ka shithi sha ki Jiw kiba don ha ka jinglong mraw ha Babilon. Bad kane ka shithi ka don ha ka lynnong kaba 29 jong ka kitab u nongïathuhlypa Jeremiah. Ha kane ka shithi U Blei u la ong lyngba jong u Jeremiah ba ki Juda bad ki Israel baroh kiba don ha ka jinglong mraw ha Babilon ki dei ban shong ban sah ha kata ka ri. U Blei hi u ong kumne: To tei ki ïing phi bad to shong ha ki, to thung ki kper bad to bam ïa u soh jong ki. Jeremiah 29, ka dkhot kaba 5. Bad nangta u ong shuh shuh: To wad ïa ka jingbna, to wad ïa ka jingsuk jong kata ka shnong sha kaba nga la pynring mraw ïa phi. Jeremiah 29, ka dkhot kaba 7. Nangta shuh shuh U Blei u la ong ba ha kane ka shithi ba la thoh da u Jeremiah na Jerusalem sha kita kiba don ha ka jinglong mraw ha Babilon, ynda la pyndep 70 snem ïa ka Babilon, ngan wan ïa phi bad ngan pyndep ïa la ki ktien babha shaphang jong phi da ka pynphai pat ïa phi sha kane ka jaka. Jeremiah 29, ka dkhot kaba 10. Ka jaitbynriew Israel kaba long kaba kynthup ruh ïa ka jaitbynriew Juda ka long ka jaitbynriew kaba U Blei hi u la jied kyrpang na pdeng ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh. Hynrei kane ka jaitbynriew pat ka la leh ïaleh pyrshah ïa U Blei ha kiba bun ki rukom, kat haduh ba U Blei u la kyntait noh ïa ki. U la phah ïa ka hima Babilon ban hiar thma bad ban ring mraw noh ïa ki. khnang ban pynbeit, ban pynkylla kaba mut, bad ban pynbha pat ïa ka jingim jong ki kum ka jaitbynriew kaba la jied jong u. Ha kine kiei kiei baroh U Blei u la pynpaw ïa ka jingïeit kaba phylla eh ka jong u ïa ka jaitbynriew Israel bad ïa ka Babilon hi. Don lai tylli kiei kiei kiba U Blei u pyndonkam ïa ka hima Babilon. Kaba nyngkong, u la jied ïa ka hima Babilon ba kan long ka atiar jong ka jingbishar ka jong U Blei ha ka pyrthei ban pynshitom ïa ki bun bah ki jaitbynriew kaba kynthup ruh ïa ki jaitbynriew Israel bad Judah. Kaba ar pat, ha ka kitab Jeremiah kaba 29 lynnong ka dkhot kaba 7, kaba sngewphylla ka long ba U Blei ha kane ka shithi u Jeremiah u la phah ïa ki Judah kiba don ha ka jinglong mraw ha Babilon ba kin duwai kyrpang na ka bynta jong ka Babilon, ha kaba u la ong, to duwai ha U Trai na ka bynta jong ka. Kane ka hukum jong U Blei ka la pynkhih ïa ki Jiw kiba don ha Babilon, khamtam eh ïa ki saw ngut ki samla, u Daniel, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego, kiba la pynlut por eh ban duwai na ka bynta jong ka Babilon. Daniel ka lynnong ba nyngkong, ki dkhot 6 haduh 7. Kat haduh ba wat u syiem Nebukhadnesar ruh u la kylla kaba mut ha ki sngi kiba khatduh jong u. Daniel ka lynnong ba 4, dkhot 34 haduh 37. Kaba lai, ha ka Salm kaba 87, ka dkhot kaba 4, ki khun u Korah ki la thaw ïa kane ka Salm jingrwai, ha kaba ki la kyntu eh ïa ki Jiw kiba don ha Babilon ba ki dei ban pynithuh ïa U Blei uba im ha ki nong Babilon. Ngin ïa pynleit jingmut khyndiat ïa ka khubor kaba don ha u Jeremiah ka lynnong ba 51, 55 bad 56 ki dkhot, ïa kaba la pule kaba sdang, ki ktien kiba ong, sa shisien pat ngan pynsngew. Khie leit mih noh na pdeng jong ka, ko phi ki briew jong nga, bad uwei uwei baroh to pynim ïalade na ka jingbita lep ka jong U Trai. Bad wat ai ban sngewluaid ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng phi ïa ka jingbna kaba phin ïohsngew ïa ka ha ka ri. Naba ka jingbna kan wan na kawei ka snem, bad hadien kata ka jingbna ha kawei pat ka snem. Bad ka jingleh jubor ha ka ri, u nongsynshar u ïaleh ïa u nongsynshar. Kane ka lynnong kaba 51 ka kdew ïa ki jingsniew kiba ka Babilon ka la leh, bad ba U Blei u la sngewsih eh, bad ba un sa bishar ïa ka katkum ki jingleh jong ka. U la kyntu ïa kiba bun, u la kyntu ruh ïa kiba la jied ki jong u baroh, ba kin pynkhreh ïalade, ba kin im ka jingim kaba thymmai, bad ba kin mih noh ruh na ka, bad ba kin leit sha ka ri ka jingkular. Kane ka pyrthei kaba ngi im mynta bad ka ri ha kaba ngi don, ki long hi thik kum ka hima Babilon ba la kren ha ka ktien ka jong U Blei. Ki dur bad ki jinglong jong ka Babilon kiba ngi ïashem man la ka por ha kine ki sngi ki long kumne. Ki jingmane blei thaw kiba wan ha kiba bun rukom. Ki jingïania bad ki jingïaleh markynti kiba khlem sangeh. Ki jingleh jubor, ki jingïaknieh ïa ka hok jong kiwei pat, ki jingim lyngkar, ki jingim awria, ki jingim kiba pynsngewbha ba bun jait, ki jingleh beiñ bad ki jingban beiñ, ki jingbymhun bad ki jingbymsuk, ki jingbeh ka spah, ki jingbamsap, ki jingarsap, kiba ïaleh ban ïoh ïa ka bor bad ka burom, ki jingkynnoh bad ki jingïawad daw, ki jingthok bad ki jingshukor, ki jingbymlah ban burom iwei iwei pat, ki jingsngewhok bad ki jingsngewbiang ha lade marwei marwei, kaba kloi ban pynjot ïa kiwei pat, ki jingsarong bad ki jinghangamei, ki jingkhwan myntoi, ki jingjynjar kiba wan kiba bun rukom, ki jingdih ba pynbuaid, bad kiba bun bah kiwei pat, kiba ki briew ki im, ki long, ki pyrkhat bad ki leh, kiba long marpyrshah ïa ki jingthmu ki jong U Blei hi. Katkum ka Baibl, ki jingbishar ki jong U Blei ki wan ha ki ar tylli ki rukom. Kaba nyngkong ka long ka jingbishar ka jong U Blei ka long ka wan ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Bad ka jingbishar kaba long, kaba ar pat ka long ha ka sngi kaba khatduh. Ka Babilon bad kiwei pat ki jaitbynriew ha ka pyrthei, kaba kynthup ruh ïa ka jaitbynriew Israel bad ka jaitbynriew Judah, ki hap ha kine ki artylli ki rukom ki jingbishar ki jong U Blei. Ngin ïa peit ïa kine ki jingbishar artylli da kaba lyngkot. Ka jingbishar kaba nyngkong ka jong U Blei ka long da kiba wan ha kane ka jingim jong ngi kaba mynta. Ki long da ki jingjia kiba ngi ïakynduh man la ka por katba ngi dang don ha kane ka pyrthei. Ki jinghiar thma na kiwei pat ki jaitbynriew kum ka la long ïa ka Babilon bad ïa ki Israel. Nangta ki don sa ki nemsniew kiba wan, ki jingpang ïap them, ki jingwan ïa ki puit bad kiwei kiwei ki khñiang kiba bam ïa ki jingthung, ki eriong erngit bad ki erlang thari. Ka jingjur, ka jinghap slap, ka jinghap phria, ka jingshlei um kiba jur, ka jingkhynñiuh jumai, ka jingtwa jong ki lum, ki khyndew, ki ding bad ki ding ïing, ka jingpluh ding kiba jur, ka jingrang rkhiang, bad kiba bun jait kiwei kiwei pat ki jingïakynduh kiba ktah eh ïa ka jingim jong ki briew ha kylleng sawdong. Kine ki jingjia kiba long kum ki jingbishar ki jong U Blei ha kane ka jingim katba ngi nang im ha kane ka pyrthei. Ki long ki jingkren bad ki jingmaham ki jong U Blei ïa baroh ki briew ba ki dei ban phai noh sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, bad ba kin wad ban aiti ïa lade tang ha u hi da la ka dohnud baroh ha man la ki por. Ka jingbishar kaba ar pat ka jong U Blei ka long ha kaba wai noh jong ka pyrthei, haba U Trai Jisu un sa wan pat ha ka sngi kaba khatduh. Ha kane ka jingbishar kaba khatduh un sa pynïakhlad ïa ki langbrot na ki blang. Bad ka long kaba kut artat bad ha kaba ym lah shuh ban nang don ka jingkylla kaba mut. Ïa ki langbrot yn ïalam sha ka jingim bad ka jingkmen ka bymjukut bad U Trai Jisu ha ka jingsuk jong ka bneng. Katba ïa ki blang pat yn rai pynrem ïa ki sha ka jingkordit ka bymjukut. Ha kine ki dkhot baroh artylli ïa kaba U Blei u la kren lyngba jong u nongïathuhlypa Jeremiah ïa kiba lah ban pule mynta, ki don san tylli ki bynta kiba donkam ban ïa pyrkhat. Ngin shim shuwa ha ka dkhot kaba 46. Ka bynta kaba nyngkong ka long ka jingleh jubor bad ka jingïaleh. Ka bynta kaba ar ka long ka jingbna kaba wan na ka por sha ka por. Kaba lai pat ka long ban ym sulwait ka dohnud bad ban ym sheptieng. Kaba saw ban pynim ïa lade na ka jingbitar lep ka jong U Blei. Kaba san ka long ban mih noh na pdeng ka Babilon. Mynta ngin shim lyngkot khyndiat ïa kine ki mat jingpuson baroh san tylli, kawei hadien kawei, ba ngin ïoh ïa ka jingmut kumba la buh da u nongïathuhlypa Jeremiah. Kaba nyngkong, ka jingleh jubor bad ka jingïaleh. U nongïathuhlypa Jeremiah u pynpaw ba kane ka jingleh jubor bad ka jingïaleh ba bun rukom kiba ka ri Babilon ka ju leh ha man la ka por. Ki long ki pop kiba khraw eh, kiba long pyrshah ïa ka mon bakhuid jong U Blei. Kine ki juh ki rukom leh ki la ïaid ha man la ki pateng bynriew baroh haduh kine ki sngi jong ngi kiba mynta. U Trai Jisu u hikai ïa ki briew baroh ba ki dei ban don bad ban kup ïa ka mynsiem jong ki jingïeit bad ki jingïaburom markylliang para briew iwei iwei pat. U ong ruh, men ïeit ïa u para marjan jong me kum ïa lade, Mathaios ka lynnong ba 22 dkhot kaba 39. Bad nangta pat u ong shuh shuh, kane ka long ka hukum jong nga, ba phin ïeit paralok hi kumba nga la ïeit ïa phi. Ïoannis ka lynnong ba 15 ka dkhot kaba 12. U Ïoannis nongpynbaptis u hikai ïa kito kiba wan ban sngap ïa u harud ka wah Jordan. U da ong, wat leh jubor ïano ïano ruh, lymne wat shim klop ei ei. Lukas ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 14. Ka atiar kaba khlaiñ tam eh kaba dei ban jop lut ïa ka pyrthei ka dei ka jingïeit. Bad haba ka jingïeit ka synshar, ka long kaba suk ban pyndem bad ban jop ïa kino kino ki briew kiba pynkulmar bad kiba ïaleh pyrshah. U Apostol Paul u ong ruh, uno uno na phi un ym leh meng na ka bynta uwei ban ïaleh ïa uwei pat. Ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6. Ka bynta kaba ar, ki jingbna kiba wan na ka snem sha ka snem. Ha ka Baibl Hebru ïa kane ka ktien jingbna la buh da ka ktien shemuah, kaba mut rumor ha ka ktien Phareng. Ba la pynkylla ruh sha ka Baibl Phareng da kane ka ktien rumor. Bad ha ka ktien Khasi pat, kane ka ktien ka mut ka jingbna hamsaia lane ka jingbna na ka khlieng ka tngap. Kane ka ktien rumor lane ka jingbna hamsaia ka wan ha ki lai tylli ki jingmut. Ka jingmut kaba nyngkong ka long, lah ban ïathuh ïa ki kynwan ki jingbna kiba dei. Ka jingmut kaba ar ka long, lah ban don ki jingbna ki bym dei kiba shu sngew wer nangne nangtai. Bad ka jingmut kaba lai ka long, ba ha kine ki jingbna baroh la shu ïathuh pynheh, la ka long ïa ba dei ne la ka long ïa bym dei ruh. U nongïathuhlypa Jeremiah, da ka jingpynpaw jong U Blei hi, u ïohi ba kawei na ki jinglong basniew ïa kaba la synshar ïa ka ri Babilon ka dei kane ka jingbna hamsaia lane ka rumor, kaba ktah jur ïa ka jingim bad ïa ki briew jong kane ka ri. Ka jingjur eh jong kane ka jingbna hamsaia lane ka rumor, kaba ïaid na ka por sha ka por bad na ka snem sha ka snem, ka pyni ba ym lah shuh ban shem ïa ka hok bad ïa ka jingshisha ha ka ri kaba la pynsheptieng bad ka pynkhuslai ïa ki briew man la ka por. Kine ki rukom jingbna ki la ïaid sahuh ha man la ka juk haduh kine ki sngi jong ngi kiba mynta. Ba kine ki rukom jingbna hamsaia ki la pynkulmar lut ïa ki briew baroh ha man la ki jaka ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Haba ki briew kim don jingshngaiñ shuh, ba kim don jingsuk shuh, bad la synshar ïa ki tang da ki jingsheptieng bad ki jingtlot ba bun jait ha baroh shi lynter. U Jeremiah u la bthah ïa kito ki Jiw kiba don ha ka jinglong mraw ha Babilon ba hapdeng kat kine ki jingshem bad ki jingkynduh jong ki ha kata ka ri, ki dei ban wad ïa U Blei, ban duwai na bynta ïa lade, na bynta ka jaitbynriew Israel bad na bynta ka Babilon, khnang ba kin ïoh ïa ka jingsuk bad ka jingmanbha. U Trai Jisu u ong, ïa ka jingsuk nga ïehnoh phi, ka jingsuk ka jong nga nga ai phi, ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga phi, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi lymne wat sheptieng. Ïoannis ka lynnong ba 14, dkhot kaba 27. U Apostol pat u ong ba ka jingsngewskhem jong ka jingim jong ngi ka dei da ka gospel U Khrist ba la kyrshan bor ha ka, da ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5. Ka bynta kaba lai pat, ban ym sngewlwait ka dohnud bad ban ym sheptieng. Kine ki jinglong kiba shyrkhei eh kiba ktah ïa ka Babilon, bad kine ki khana hamsaia lane ki rumor kiba la pynkulmar palat ïa ki briew baroh, ki la pynlong ïa ki nong Babilon, ïa ki Israel kiba don ha ka jingpynwir ha kata ka ri, bad ïa kiwei ruh ki jaitbynriew kiba marjan jong ka, ba ki la pyntlot shibun ïa ka jingim jong ki, kat haduh ba kim don bor shuh ba kin leh ei ei ruh. Ki la pynkhih jingmut shibun ïa ki briew baroh, kat haduh ba ki la duh lut ïa ka jingngeit bad ka jingkyrmen ka jong ki. Bad kat shaba ki phai, ki la pynkhynñiuh lut ïa ka jingim jong ki ha ki liang baroh, ba kim don shuh ka jingsngew shaniah bad ka jingsngew shngaiñ hangno hangno ruh. U Jeremiah u la kyntu ïa ki ba kin ym sngewlwait ka dohnud bad ba kin ym sheptieng ïa kine ki khana hamsaia kiba wan ha ka ri, namar ba U Blei un ym ïehnoh ïa ki kumba u la kular. U Trai Jisu u la kren skhem ba kiba ngeit baroh ha u ki dei ban long kiba shlur, ba kim dei ban sheptieng. Wat la ki la ïakynduh ïa kiba bun ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingtynjuh kiba bun jait jong ka jingim, Namar ba u don barabor ha syndah jong ki ha man la ki por baroh. Bad u ong, to long shlur, dei ma nga, to wat sheptieng. Markos ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 50. Bad nangta u ong shuh shuh, ha khmih ruh, nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh ka wai noh ka pyrthei. Mathaios ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20. Ka bynta kaba saw, ban pynim ïa lade na ka jingpyntarlep ka jong U Blei. Ki bangeit baroh ki long tang ki soh shnong ha kane ka pyrthei, kaba la shim lut ïa ka dur bad ïa ki jinglong jong ka Babilon ha ki bynta baroh. Ha kaba ki jait jingsniew bad ki jingpynshoi kiba bun jait ki wan, kiba la pynlong ïa ki khun U Blei ba bunsien kim sngewlah shuh ban kyrda ïa lade, bad ki sngewnoh mynsiem palat eh ha ka jingim jong ki. Ha ka kitab u nongïathuhlypa Isaïah ka lynnong ba 14, ki dkhot 12 haduh 20, la pynsyriem ïa u syiem jong ka Babilon bad u Lucifer, uta u lurshai, u khun jong ka step, uba long u syiem jong ka jingdum, ïa uba la pynhiar na bneng sha dujok, ha kaba ka pyrthei ka long shi bynta na ka hima jong u. U Blei uba long u nongthaw bad u nongpynlong ïa kiei kiei baroh, u la sngewsih jur eh haba u ïohi ba ki briew kiba la thaw ïa ha ka dur jong u hi, ki la ïakohnguh lem ïa ki kam sniew bad ki kam bymman kiba la wanrah da u syiem jong ka jingdum, uta u Lucifer lane u Soitan, ba u la bitar lep baroh haduh katta katta ïa ka jingbymman jong ki briew. Ha kane ka bynta, u nongïathuhlypa Jeremiah u la kyntu jur ïa ki briew kiba la jied ki jong u. Bad kumjuh ruh ïa kiwei pat kiba ïohsngew ïa ka jingkren ka jong U Blei, ba ki dei ban kut jingmut sem triang, ba ki dei ban pynim noh ïa lade mynta khlem da buhteng shuh na ki jinglong bad ki jingleh bymman jong ka Babilon, ïa kaba U Blei u la bitar eh lep ban pynjot ïa kito kiba ïakohnguh lem ïa ki buit bymman jong u syiem ka jingdum. Hangne ka wan ka khubor na U Blei hi, ha kaba u la khot ïa ki briew baroh kiba ïohsngew ïa ka jingkren jong u, ba ki donkam eh ba kin pynim ïa lade, ba kin lait noh na ka jingbitar ba itriem jong u. Kane ka long ka hukum jong u, kaba pyni ba ki briew ki lah eh ban pynim da lade lada ki mon ba ki kwah ban leh kumta, bad ka shong shibun eh ha ka mon ba laitluid jong ki. Ki don artylli ki lynti, ka lynti babha jong ka jingim kaba da U Jisu Khrist, kaba U Blei hi u la kdew ha ki hukum jong u ba la thoh ha ka Baibl. Bad ka lynti kaba sniew jong ki jingkordit kiba kynja pyrthei, ba la pyni da u Lucifer, kiba ka ktien U Blei ka kren pyrshah. U Apostol Paul u ong, ka jingbitar U Blei ka wan ha ki khun jong ka jingbymkohnguh. Ephesos ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 6. U Trai Jisu u ong ruh, lada me mon ban leit sut sha kata ka jingim, to sumar ki hukum. Mathaios ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 17. Ka bynta kaba san pat, ban mih noh na pdeng ka Babilon, lane ngi lah ban ong, na ki jinglong jingim ba kynja pyrthei. Ka pyrthei kaba ngi im ka long ka dur jong ka hima Babilon, ha kaba ka don shibun bah ki jingsniew, ki jingpynshoi, ki jingsngewbha, ki jingïaleh, ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingleh jubor, ki khana hamsaïa bymdei, ki jingma bad ki jingjynjar ba bun jait, kiba pynlong ïa ki briew ba kin im tang ha ki jingkhuslai, ki jingduh jingkyrmen, ki jingduh mynsiem, ki jingbymskhem haduh katta katta ha ka jingim jong ki. Ki bangeit kiba long ki khun U Blei ki long ka jaitbynriew Israel kaba thymmai, ha kaba ki long tang ki soh shnong bad ki nongwei ha kane ka pyrthei, kaba long ruh ka ri Babilon jong ka jingduh jingkyrmen. U Blei da lade hi u ong lyngba u nongïathuhlypa Jeremiah, khie leit mih noh na pdeng jong ka, ko ki briew jong nga. Kane ka jingong ka la wanrah ïa ka jingïeit bad ka jingsngewsynei ka jong u ïa la ki jong ki briew, bad ba um kwah ïa ki ba kin ïoh ïa ka jingbitar bad shyrkhei jong u. Ka jingkylli kaba mih ka long, shano ngin leit lada ngin mih noh nangne? U Blei hi da U Trai Jisu u la pynkhreh ïa kata ka ri kaba long ka ri ka jingkular, kaba long ka hima ki bneng, ha kaba ki briew ki jong u kin ïoh ban shong sah junom. Haba U Trai Jisu u la wan sha kane ka pyrthei, u la wanrah lem bad u ïa ka hima U Blei. Mathaios ka lynnong ba nyngkong 14:15, Lukas ka lynnong ba 4 dkhot ba 43. Ban long ki trai shnong ha ka hima U Blei, ki dei ban wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u. Te ïa kine kiei kiei baroh, ong U Trai jong ngi, yn sa ai lang tam ha phi. Mathaios ka lynnong ba 6 dkhot ba 33. Ki dei ruh ba kin shem bad kin ïohi da lade hi ïa kaba U Trai Jisu u la ong, ha khmih, ka hima jong U Blei ka long hapoh jong phi. Lukas ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba 21. Ki briew kiba la jied ki jong U Blei ki dei ban mih noh bad ban ïehnoh noh ïa ki jinglong, ki jingleh bad ki jingim baroh kiba ïadei bad kiei kiei kiba kynjah pyrthei, bad ba ki dei ban shong suk bad ban shong sah ruh ha ka hima U Blei kum ki trai shnong jong ka. Ki trai shnong ha ka hima U Blei ki dei ban im jingmut bad ban pynlut por ïa lade, ban pynjanai ïa la ka jingim ban long ka jingshai jong ka burom U Blei, ban pynshai ka pyrthei bad ban ai ruh ïa ka ha kiwei pat, ba ma ki ruh kin ïoh ka lad ba kin mih noh na ki jaka jong ka jingdum bad ba kin wan sha ka ri jong ka jingshai ryngkat lem bad ngi ha kaba U Trai Jisu u synshar. Kiba ngeit kum ki trai shnong ka hima U Blei ki dei ban shim ban pyndonkam ïa kine ki bynta kumba la kdew ha ka ktien U Blei bad kumba ka ktien U Blei ruh ka hikai ïa ngi. Kaba nyngkong, kaba donkam eh ka long ban ïai pule minot bad ban ïai puson ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi, bad ban bat skhem ruh ïa ki jingthoh baroh kiba don ha ka. Kaba ar, ban ïa im, ban long, ban leh kumba ka ktien U Blei ka kren bad ka hikai. Kaba lai, ban rwai ki jingrwai jong ka gospel, ki jingrwai shem mynsiem bad ki jingrwai revival man la ka por. Kaba saw, ban kren, ban ïatei, ban hikai bad ban ïasyllok na ka ktien U Blei bad shaphang kiei kiei kiba khñium mynsiem na ka por sha ka por ha ki briew baroh. Kaba san, ban pynlut por ki jingduwai kiba khlem da pud ha man la ki por baroh ha ki jingïasyllok bad U Blei. Kaba hynriew pat, ban ïarap lem ïa ki para briew bad ïa kito baroh kiba donkam ïa ki jingïarap khlem da tyngkai. U Trai Jisu, uta u Khun langbrot jong U Blei, ba shong halor ka khet jong U Kpa uba ha bneng, u ong, uta uba jop, ïa uta ngan pynkup kumta ha ki jaiñkup balieh, bad ngan pyndam noh, bad ngan ym pyndam noh da lei lei ïa ka kyrteng jong u na ka kitab ka jingim. Bad ngan phla keiñ ïa ka kyrteng jong u ha khmat U Kpa jong nga bad ha khmat ki angel jong u. Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5. Bad u ong ruh shuh shuh, uta uba jop, ngan pynlong u rijied ïa u ha ka ïing ka jong U Blei jong nga. Te un ym mih noh shuh shabar. Bad ngan thoh halor jong u ïa ka kyrteng ka jong U Blei jong nga bad ïa ka kyrteng jong kata ka nongbah U Blei jong nga, ka Jerusalem bathymmai, kaba wan hiar na bneng na U Blei jong nga, bad ïa kata ka kyrteng jong nga kaba thymmai. Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat lem bad ngi baroh, na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me, A Trai Kynrad, U Blei uba Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar kane ka por jingïasyllok kaba ngi la ïoh, A Trai Kynrad ba ïeit. To kyrkhu ïa ngi, A Trai Kynrad, ba ka ktien ka jong me, A Trai, kan ïoh ban synshar ïa ki dohnud jong ngi uwei pa uwei baroh kiba ïohsngew ïa ka. To phah ma me A Trai ka revival sa shisien pat ban wan ha ki ngi shimet shimet kum kiba ngeit ha me. Ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ha ki balang ki baroh kiba ngi don. Ngi donkam eh ki jingpynthymmai bor ki jong U Mynsiem Bakhuid ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh. Ba ka hima ka jong me A Trai Kynrad kan long ka hima kaba kan wanrah ïa ka dur kaba thymmai bad kaba phyrnai. Ba baroh ki briew ha ka pyrthei kin ïoh ban don bynta ïa ka ban ïakmen lem ha ka jingsuk jong ka. Trai, to kyrkhu ïa ngi A Trai Kynrad ba ïeit lyngba kane ka por jingïasyllok. Bad kine ki sngi ba dang wan ruh, wat ïehnoh ïa ngi ki khun ki jong me A Trai. Me i ngi don shibun ki jingtlot ba ngi ïakynduh ïa kiba bun jait ki jingeh ki jingim jong ngi. Khamtam kiba byrngem ïa ka ban pynsniew bad ban pynduh jingkyrmen ïa ki jingim jong ngi. A Trai Kynrad, to isynei men sumar ki jingim jong ngi. Pyllait ïa ngi na ki jingma jingmynsaw, ki jingpang ki jingshitom kiba ngi lah ban ïakynduh. Pyllait ïa ngi A Trai na ki jingeh kiba bun jait jong ka jingim. Bad to ïarap ïa ngi A Trai Kynrad ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba wad ïa me ha ka jingim jong ngi. To map A Trai, nang pyllait ïa ngi baroh. Ïa kine pa Nongtrai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa rwai pat ka jingrwai kaba 396. Ngin tur ngin ym sheptieng, u Syiem u shaphrang. Ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang. Pansngiat bad burom ban nong ngin ïa ïoh. U bat u nongbishar ha lyndet u lyoh. Ka jingrwai kaba 396. Ngin tur ngin ym sheptieng, u Syiem u shaphrang. Ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang. Pansngiat bad burom bad nong ngin ïa ïoh. U bat u nongbishar ha lyndet ki lyoh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Diengphna bad jynjar da shisha kin wan. Bun bah na kum kita U Jisu la ban. Ba lui lui ba jemnud u shah la ki shlei. La kyntang te mynta ka shitom pyrthei. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Te sawdong ko jynjar to ïeng ban ïaleh. Ngan ïeng hapdeng ngam tieng ngam babe. Ka mynsiem ka jong nga to shoh katba mon. U Trai u la weng ïa ka bih katba don. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Te me Trai ngan bat la jem ki jingshitom ban riewai nga la. Nga kmen ka dohnud nga suk mynsiem hi ban bud ïa u Jisu sha lum Kalbari. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. To ai ba ka jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong u Blei u Kpa kaba na bymjukut, lem bad ka jingïasyllok bathiang bad jaitbor jong u Mynsiem Bakhuid, kin ïai sa ryngkat lem bad ngi kum kiba ngeit kiba don ha kane ka ri ka jong ngi bad ha kylleng satlak ka pyrthei, lem bad ka balang hi baroh kawei, naduh mynta sha bymjukut. Amen.